Kisamla pule ke North Eastern Hill University ki bedang ya chakmat ya kichingi ki shatran baklembu por kila ong bakim kwa bandon bawan ban le yakran le yapen bet Professor Prabha Shankar Shukla Vice Chancellor ke University halor kimat jingdawa jungki kani kichingi ki shatran kala poisha ki sispa nyo fokanta hakapor laibjin of haisngi khat artrik naiweng arja apsaw usamla Sandi Sotun President ke Nehu Students Union ulo ang bakum kisamla ki pidyangi ki bawan aimen siem bat aijing kershan ke jingdawa jungki kata bo Professor Prabha Shankar Shukla udewin shaweng ni risai na kam Vice Chancellor kani kicing ki shathan ki samla kadai na duk santrik naiweng arja apsaw na kada bo Professor Prabha Shankar Shukla sngap ki jingdawa kinat sngi bladep kata ban wengkam registrar deputy registrar bat ki wei ki officer university ki bla kenno thong bi ain dau te professor bat menta ki lakwa bet bu ni professor un eno leni un shaweng na kam nakani kicing ki shathan bak lembo por ladan kandai ngut ki samla ki bla poi ki jaka sumar bat menta ki badang sha sumar ki don sangut kat ba sawngut pat kilon phai biang shaka chakai ki kumban shukro baki don amdunai ka arphongut ki samla ki balam khmat ikani kicing ki bala kenno badai hi na kadaw ubai chancellor usamla Sandi ulong bak jingle Professor Prabha Shankar Shukla kapni bo umkhain snap yak samla puli ka school ba Nehu bun ki bapher ki affiliated colleges ki lawan berkesan ini naru kisni bangila stang kini kecing ki akaba na kaliang sing samla jo mulai ki lawan akaba ki longkmi sing longkmi ki bapher ni ki district ni ki tha ni ki dong ki bapher ki lawan kersan ki don ki political wing ki balawan ban kersan ini ndai ke bang apa pencai kolong ba dawan menur ni pediang ni ai khublei ki ban wan kersan ini ndai pat ban ba ki kandan kanunu ka jing lekran ber isi ban kalian ka jungi ka jing dawa ka de ban penihari nim kwa syuk ta ka jing compromise nim kwa syuk ban ba nginya kran no ban ni bisi hakba ka nakalian ka jungi ni lalet ka por ni sngoba nakalian tu ndai undan hok syuk ban undan hak ni university te kata hin nakalian ka jungi nim kwa ban nya kran na ban thoi ni no ndai ni kwa bala de wan menuru kinwan kinya kran chot bat ni kinya slap kin sotu ka jing jungi kumnu kita ki brio bawa naba klam ka jingtep kununu ka babha kin chulek kin chukran ke ka jingkran juki kim sotho nganong ip nagaliang ga jungi du kishti ba pher ngila pen krek ngila lekran u na ka pospo ka ba mtang ngila pui kini apot ban ong ba penihar bi u takraw nyim pediang ban ong ban li compromise yang bat u te nagaliang jungi lele ngim pediang na ka ba bun kit khot jungi kila sat khan kila stom te kumnu kumunang ngilam lu dan kata ka jikit khle ban ong ba nginyeng be ke nongrem bingila sedang ban syong kini ka caka ke kumtahi nakaliang ka jungi dawan menuru yang sobhabe ki ndai pat ban kata ka jing tukular kolong ban likran bat UVC ndai dikiwan ban kesani kata nya accomplish kadi ndai pat ban likran UVC ban compromise hapdeng jungi na bat Vice Chancellor tong katahi kajing dawa jungi kwa ban penihar beju ki bakwa kersan chuan chu ai khuble kersani sothu kajing jungi ha ko bangin yeng sisur bet kum kipat ba jukani kajela amban bangin nya phya pramangi te kum phya i menta kala dikasi ba pra ka ba radap news ni pura kala kodu shaka sispa khandai drup khandai kanta kanthi ka ba bun ki khot jungi rukila thi hospital te don ru ki balawan phai tina kaliang ka jungi nidap ta ka jik so biaw ka ba university la pet kum to kam dan kana ko proper notification na kam dan kana ba jik tep do office te kam ko jong uru tina kaliang ka jungi hi ke ka balaja ha ka kota tun uru ngem sim ladan kana ka jik tep ha ba ka tu ka jing tai security ru ko balakren kini utamane le si ka dan kana selendan le si dan ka jing le na kaliang ka jong ki hi hakba unyo unpet unyo lat unpet akan di university ndai nakaliang jungi kumungi la batai nandugi por ke blalen ka dawa bangi labu khamsham la benam te menta khadu be ka dawa ban benhar ski u te hadu menta kumunchong na liang ka sarkar padan kanu kajing wan kunjok ketin bagi ndai nakaliang kan ni huta meta kilai wan kundu badu governor badu ulat akaba kilayo keladan kata kajingnya keren bat nakaliang gijong kini ginong hikay kilapun sngong di ta gijing ya bat gijing dawa gijungi te nakaliang governor syam ladan kada ka proper notification ban ong unwan kundu ini ndai menta kasni unpoi kaning nong ba slong koba sa lingba kini ki mil ulapha nakaliang gijungi bangin pha shu tingil ada pha kata
Ti try let's say ki sni ki bansuan yo dan kanu jing khat no te ngimla ban tip ngimpat yo atau official notification andai menen nak kalian kajungi marba layak kita sting sni ngilai nak kalian visi kamdan kanu jing respond ne banwan hakani ko office tikam juku kapor te ngila thok ko ki sti sha president tujuk pangilai copy ki nangilam ki bafer union minister chief minister education minister ki nangilam bafer buat kumjuru ngila thok ko ki join letter na nakaliang kan ni huta meta or nakaliang ni huta ki ni hunsa buat kumju kan ni husu ngila thok ko sti ban ong ban pha design bit no in UVC te nakaliang jumu habide bakataru kapa respond haduk mentang te kumbang nakaliang gajungi te ban ong markhamat ngimpat dan kanu ka jing pentep nakaliang kena administration andai kat kum kalat thai kubon ngi bau ong ba udan hanong ba shlong hi teng ngimtep pat hanu andai nakaliang jungi ngila pha contact kena administration andai kajubab nakaliang gajungi jongki ru kampat chai ban poi shangi hei bau udan keni ketiga bamtang ti habide kata puli puthi chikran academic calendar ru nakaliang uniu UVC lade menchna tu por ketika academic council kabalalet ne nakaliang ju ulong adman tu por kaba nakaliang kini uta berkunjuk ni husungi ladawa ban be yu kernel tu por ne nakaliang UVC khamshim ya kata kala ne lasu pen sange no ya kata claim de buram ke academic council lasu pen sange no bat khamyo ru ban rai lanu bakan long kata ke exam ti kumbangila iru nadu bacahi kaniga uklam COVID-19 nadu bacau COVID-19 ka jing jelani kini ke exam bat kumjuk ke admission kala nang tulun kat ni kisnam hindai uni nakaliang UVC amsham 8 ben hadu uni ustam ru nang IP hadu shimna stem ka bampor ban kata pendap kata admission process hakaban nakaliang gajungi tu kupol ngilai wan kundu jing ton kat juga ke isu ni hun ngilai wan kundu UVC ngila ong ba den ben tap sha admission ka provisional hindai kumbale kiwi university hindai nakaliang gajungi jung amsham la sut nyu kita ke jingkran jungi hadu ba ngilai pha ru kasti ban ong ba ban recruit nak kini GL dei haduk mentadan ki department ki bampat cak recruit kita ke GL te kumno lada pelang kita exam ka bapat dap kata ke syllabus nak taknau nak kaliang jungi ni dawa be university ban penhiar ka ba dawan du way ni dawa ban penkloy no admission process berkumjuk ban thung kini GL ni kita ki recruit ban step ban yo ban penlong nak kum ki por ke ba menchah dei hajing don jung ni ngim tan ju kata jing chania ban ong penlong yang kum ke por menchah ka ba dan ya kata ka jikit clear ne kata ka jingla ban pentulun ikan ka university kadang let's say kala bandan ke jingthot ini khinjat pon ndai kani ka jing khun jingi lada yo kata ka jing job ngathrai kanwan ka jingkala ka bapura nam ta kani ka university ba ke jalahi borok kawai kumun chong te kani university na bangawan nga don unihi ndai na haki college banga pas na gi school banga pas menchwa kidan ki principal aktu por ba kidan kijing ngi juele kundu ki principal ndai nakaliang kejungi kiju skam kiju lek bet ke ndai kata kijing dawa jungi brok balak ban long ndai ki kum kijing dawa ju khna ki berat perang ngatrai kibun ki kum ke university ka dehi ban pen long ndai kum university ngatrai kibun kijing dawa bo ulak hi ban pen long ndai la ken stamp begini ki samla puli ju kan school ba ne le si ken stamp du begini ki brio ju ka jela jungi kum philai hi na do stamp arja po ar ngila dawa ban banyak na utau provisi haka kampus pura berkumjuk sholong ndai nakaliang jung umset nyu la sistem kenti mentang nadu bo ula join ni kena university ndai mentang nadu ba ngila syong ngila sakkan haka ni gajaka ula menjur ban ong bentung no utau provisi tang apa lai sini telek si jingwan jung uka tang men le da ka bor ban ong ban download bo khat haka jingpet jing khmi jung ndai mentang osngo bo download uka bentung ni kita te katahi nakaliang gajungi ngi kwa ban pencai ki pat ba kani gajing ka bangi syam ki pateng bawan lu kinsa syam tak tahu ngilashim kini senjam bangin cakkan ban penwan ra be kata kajingkala ka bapura ban penhiar be shki be university ba tad darwan university bat mairu un sautu ba kani kajingi khun jungi kamde shu ka kajingi khun tang ba menta ndai kajingi khun ka ba lari gislam te kalong tahi ada wan university mairu in bu kijing dawa bat ngin petsngau bau university berem ok khamsham ladan ke senjam bu ulet nak yang juku tak tahu ngilashim kini senjam ban ong ba ban penhiar shki Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bataye kamet.
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.